tourism yanu lada fipet ngadu nak kendailat hadu Hajava Resort mano badai kitrai jong kita ki tourism firms ki prepare hang ni ki ba ngi ba kalong ka ima hatu ngitip ya ki jingma songknor badan burom hatu ngitip ya kita ki jingma ki ba prepare ba ka tourism kala panwanra ki jingma ling ba ka tourism ki bangi ki ba satmet habangi pet ya ka jala ka jongi haki than kendailat hakaba ki tourism ki pen kala ya ka kum ka jaka bani aurea hakani ka jaka kal belingo de kalong ka jingkeli ka sarkar kaba isatmet bakat baka sarkar kali menta kawan ra da kata ka kentien tourism pile ka tur tourism pile ka tur tourism karel na benta tourism lada kata karel hadu kata kala banwan ra tourism balai kamuan ra de shikiwe ki state ki ba yu karel keempat poi ki ameli jongi kila sedang ban paria kejat ben riu da ka boong ba ai ba wat ai ba kita ki briu ki banabar kin batai start menu kita ki briu ki banabar ngi ban chupen ken mau kita ki briu ki bokot banabar ngi ken mau bau khenria mu penar ubai war udai ukasi bayar ka bo ar dia kalong ka bangi de ban kili hang ni bahla dia kini ki baju hla ya kata ka development hapo karel peni ya kata ka development plan kata karel peni ya ka blueprint kani karel kadai tek katu ka surok ka ba ki pareng ki wan ban pan naka himanong klau kani karel kadai tek kum katu karel ka ba ki pareng ki kwa ban penia ya ka surok na selhet shagoti tang kata kublisibun Syongkonol badan burom berpi kinong bisyar berpi barok kinong semanta kakerteng chung kadai lur syai marbo napo Saint College nganya thu epi kat kom kene ka phang ka baong ka chingwan chung kani kelinti dal kadai ka cingger khu ne ka cing tem ngan ong epi ka syong hau do nong penan kam e karel ken ta karel e kala le yu ka syong ngi kinong pat kam karel kom kani ka phun mo kani ka phun chui moder ni karel te mo kani di ka phun ka syong hanga ke ngapan kam bahane penangam sniu ne kasyong hangi kinong penangkam sibuk ngan anuk sai pila dang ada ubas niu bari nong khai drong dewan karala kamendam kan bali namang kadon cuma berkat ubas niu kata ada kecing tem ladang adon cuma berkat babahala da kawan kadal ngang ada nong rap sok saw pi usok saw poyo ngang kemah pol ba umdan kata kecing yak shalan usok saw sikri angap tek kah madan nama bomdon kelenti bayat nama belarang pelak kabai kali mentawan kelenti rela yo onong ngang kinong rap ru usok-usok basi mentatang sekria mo ba penkit dah kawai ka caka suka caka kala aram ka baik kali dah karel wan spok kuriaru ket ka bamon lek ka bamon duna ka baik kali hato kata ada kecing tem pinga tengong kecing tem dai teng itu ki batem dala di hi ngono ipi kemboong i wein i samla mo da ka buram i boong ta ka problem hadien mo kecing hadien cegi kun kiti cengi lakum bangi dei tak dong itu lupa kita ki baro ngono ipi kabawan hadien ngan chupi ladangi menta kalong ke ike kababah kalong ke cikerku kabahadien do di ke cikerku ke pe saat kabahadien dan ke cingong ai kabakai bahadien kan berkat ke bahadien menta pe chi ba menta ken lada ka menta pi ke cikerku ke di ke cikerku ken hadien pi menta pi ong ba mo ba ong ta cingwan menderi ri bet dukar bet mo da ko buram iki bapli te ngayo isu ipi ngi ladi ngamle dawan pagi banabar orang balai pipi kren kicing cabo pi try pencabo tang kitu ki banabar se ngi ngam nang pencabo ki babon ki banangi lagi pencabo ai teh pencakle teh ka caka ka puta ka congi ngan oi pi habadan kicing cabo tinggi dan kamem nu pengkhuai ta ai kam nam pengkhuai ni ken mo tentang ngi so man ni ai kam nam pengkhuai ngi cela cungi sini utra cakata mulak kom diok ngani ka kam mo ni sopo pi dawan try banabar bang bali pi ai kam iki bali ba ai kam katapi ngendu IPM kene ke cingwan juga lentirelem ngenong IP ngiladon kala cingida kala transfer ngiladon bakem syaba kacaka cingi kan lek cakawi pat ki banabar kata ngiladon ka an ke baskem dan cingmut lada pi ladon lupa ka cingmut bakade ke cingtem khoi ki bana kaleng persyak bi kene kemtai tang bangan ong IP ka cing persyak jipi kam dan cingmut lada pi ladon lupa ka cingmut bakade ke cingtem kata di kue tentang nak kalian cuma tentang kini kemudian kublisibun carngo kalau orang kelut kata ka dibit piru dang tu ya ai lang mo
Kastab kabasuk ukmen ya pisong kenor badan buram ya kinong bisa badan buram bat paro kibon ban sakhi kan gajing terkonia kakerteng jong aga de ban kersan do aling na Sinod College bat ngai yeng hang ni ban penpau bakal lentiral ka de ka jing tim ka barie ka babu jing mai ka kendau ka siap ka riti ka dustur ka mensim ka jela bat jongi hi ki khon jong ka ningkong ning sharp song kenor badan buram ka bor jong ka Meghalaya ka song ha ki lum ki wa ki shat ki thwei ki lau kentang ki jingking jeri ba ipla bala than pen wandur da ka maryang bat kapor ka jing wan jong ke lentiral ka mot ka jing penjat ya ki ni ki jing kurku namar ban yo ya ka hap sam ling ba ki lum hap pen bethei ya ki mau siang bat penjat ya ki klau ki betap ha kani ka rukom ye ailat ya ka jing senjor ba jing tua kendo ka jing selen ki klau ki betap bat ka jing jat jong ka mei maryang ya ka ba ka mei maryang ka late de ki spas nam ni penduk pendam tang de ki banai hatu de ka nemo ka dor ka bangi kloy ban siu tang namar ki katu ka ni ki lentiral kamat ba ar song knor badan buram kalong ba ka riti dostor ka de ka bang yem dei ban le kerkie ka riti dostor ngi haban em sngi ngi haban yada bat IT da ka jing ngau sarong sha ka pateng ka banwan henrei ka lentiral ka wan ra ka jing tu ki brio na bar ki bang yem tep ki long kum no sha ka khendau ka siap jongi Menta ka jala, hado menta ka tang yakun ban yo akani ka online permit. Namar ki brio jongi ki tem sai baka jing jalai umenderi ka bak lem te alakam ka bu jing mai ka jing em ten rai jongi. Lada ka lentiral ka trei kampura swaba ka ILP kan trei kampura ka long ka ka badir por na ka benta jongi ban ngen omla ban phai din biang. Anda haba umender ulas aj kum kamiaw harut de pay. Un sa tap lob bat penyap op. Yo riulum red pan un pengam ya ka ketien ka thaliat jongi ka riti dostor jongi bar ka jing ade jongi bar ka kendo ka siam anda haba ka riti dostor ka kelan long no tangkum ka mar ka mata ka mensiam jong ka riti dostor ka layap bat nga kali kan mentoy ayu ngi bangin poi stat sakala sai henre ya ka kerteng ba ka jing itu jong la jongi bret sedien kamat ka balai Syong kenor badan buram kalong bekerja Meghalaya kadang ya ki yaksar berkejing bamsap hagi kampai ba kamtam ka sarkar. Wan sakal lentiral ka badan kam ya kejing lut jing sep da ki klur ke jaga puta ka bahe ki kontrak na ka benta ki jing snabat ki jing tei baro. Kani kalong ka kabuksian na ka benta kani ka jing bamsap ka babam kum ka kruny na po. Ha ka jaka ban yo jing mentoy ki pat ba. Saat man kapla jong ki katu ka ni kirio don bor bat kirio sain perthai the ya ko hapo ka klat ka bajabo penyo ya ko ka balong bi wan ra ya ka lentiral ha ka jela ka badap da ka jing bam sap perthat himati ka long kumno haba ka jing bam sap ka bam ya ka tenra jong ka roi ka par kam de ka jing kerku ka de ka jing sha set kala don bawa na kaliang bekersan baka syong ha ka jing pendan kam jongi ka lentiral Kani ka jing ong em kalong kuma pitap miau lut ya baru kitu ki jing snio ki bagi kemat jongi ki sakhi pelen habawan ka lentiral don ki bakran sepang kiral ba kini kiral ki jairal ki bakhoj basuba ngau ngapi kami Meghalaya kam don kam te ya kanu koral kala ade lupa ka bakhoj basuba belengin penduk no ka jing jerngam jongka tang hakan nam bar ka kerteng jong karoi kapar don bawang pensuk kalik kawan hatum don kali ka mai sia ki taxi driver kin lekum no kin yap ja Pelek college na jayau lai dom Sinod pensiong dakarel. Ki an do kidon ki on ki an kidon henry kim terekam. Ki an lik ladon du mensua tang bakim terekam. Kidon ki an persya drugs henry habangi pay kapor mentan ang jen layman kinong di drugs. An penkut da ka baong baka kendo klam ka mensiam ki brio jongka kalong ka kendo. Kaba terkong bat kaba tali karoi kapar kam don jing bot habangi deno ya ka kendau ka siap karoi kapar basisha kadai haba ya ka kendau ka siap bat ka riti destur layada kublai sibun